Bah Haliwa na ka shnong Siej kaba don ha nongkyndong ka thaiñ Sohra, Meghalaya, ba la ïoh ïa ka khusnam Padma Shri Award 2026 na ka sorkar India na ka bynta ka jingnoh synñiang jong u sha ki kam na ka bynta ka imlang ka sahlang bad ka jingpynneh ïa ka mariang, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingkyntiew ïa ki jaka khlaw bad ka jingpynneh pynsah ïa ki rukom treikam ba tynrai. Kum u briew ba don ka jingnang jingstad tynrai, hynrei um pat ïoh ïa ka jingithuh, ba la ïoh ïa ka khusnam Padma Shri na ka bynta ka jingnoh synñiang jong u ban pynneh bad kyntiew ïa ki kam kum u engineer tynrai ban thaiñ jingkieng jri jong ka jaitbynriew Khasi. U la sdang ban thaiñ bad shna jingkieng jri naduh ba u dang 10 snem, ka rta ryngkat ka jinghikai u pa ïeit jong u. U Bah Hali u la pynneh ïa rukom treikam kaba hyndai bad u pynkhlaiñ ïa ka jingïadei ha ka imlang ka sahlang, kyntiew ïa ka bor jong ka mariang ban ïaineh bad kyntiew ïa ka kam jngohkai kaba lah ban ïaineh. Da kaba ai jinghikai ïa ki longïing ha kane ka jaka ha kaba ïadei bad ka thaiñ ïa kane ka jingjait jingkieng jri bad ka jingsumar ïa ka mariang, ki kam jong u ki long ka nuksa jong ka jingïaid lynti lang jong ka culture, ka imlang sahlang bad ka mariang. U Bah Haliwar u dei u nongrep uba ju rep ïa ki kwai, ki tympew, ki soh marit bad ki jait soh bapher bapher, katba u dang bteng ban trei ruh kum u nongsumar ïa ka mariang bad ki jingnang jingstad tynrai. U la pynpaw ka jingsngewnguh jong u halor ka jingïoh ïa kane ka khusnam. U Bah Hali u la ai jingsngewnguh ruh ïa U Blei uba plie lad ïa u ban pdiang ïa kane ka khusnam. Lyngba ki kam ba ïaineh ban kyntiew ïa ki jaka khlaw ba don nongrim ha ka jingnang jingstad tynrai, u la noh synñiang bha sha ki jingïaineh jong ka mariang bad ka bha ka miat jong ka imlang sahlang. Ki kam jong u ki long ka nuksa jong ka jingnang jingstad tynrai kaba kyrshan ïa ka jingdonkam jong ka mariang ha ka juk mynta.